Hadien ka jingla ban khore ki nyosin ki nam jam kalinti yat ka kinhun ye lek kai ka nangki Iran ha ka lumpung ye lek kai ka MSL5 ka Meghalaya Football Association kalong bakan mat ya ka nam ram ka balong da ar la iwe hakmat ka kinhun ye lek kai ka rambash ken shinria SC kat ba ka kinhun ye lek kai ka langsning FC kam sham la sham ka no ka jing e bakan penliam dah nyola not persha ya ka maram FC ha ka jinga khun ya ka quarter final ba de jong group B ki bala long ha ka khat saw trik jemang Hamadan MFA Turf third ground polo ha ka jing shisha u Jefferson pakanten live khandai minen ula a jingkermen ya ka nang kiu Iran da ka jing yo ka jong u ban thap ya ka kol baning kong ya ka ba ka kinhun ya lek kai ka shken shenria kala dem hi khui bakan ya khun ting e tat hadu bakan dala bakan pen phai kala pan da ki artli ki kol kabalawan tang hapo ki ar minute lingba skillful taryang san phulai minute but hasmi ki rambai san pusan minute kabada kelap kawan rapan ya ka khubor kelap pongpet jong ka lumpung ya khun jong ka MSL menta ka kinti kat ba ha ka jinga khun ka ba ar jong ka sngi ka kin huan ye lek kai ka maram FC kam don la don lenti AA bakan la bakan khanglat ya ka kin huan ye lek kai ka langsning FC bakan yai beteng ban jam shakmat ha ka ni ka lumpung ya khun wat la kat taru ka kin huan ye lek kai ka langsning FC kelas dang bakan yo pen khi akajar da ka kul ka bening kong lingbau dajit lang wan shong lai pu ar menen bat ben rapat sa ka kul na u Andy Jui lalu lai pu nyo menen bat shwa baka jinga khun kan jam shaka jinga shong than ba shipor u Samuel Pawa sapusan plus shi menen ula yo ban thap ya ka kul ka balai Habawan man beteng ya ka kelamit sa shisien pat u Samuel Pawa san pui menen ula yo ya ka kabu ka babiang ban thap ya ka kul ka basaw ya ka ba hadien ka ni kala daypat sa ya ka khap jong u Nelson Rambai babat menta ya ka nam kum urang ya lek kai ba thap bon kul ha ka ni ka lumpung ba un yo ban thap iki artli ki kul san pu saw bat nrip kandai menen ka ba penlong ya u menta ban yo thap hadu khat nyo tri ki kul ha ka ni ka kinti ka ba menta ya ka kul ka bakhat du pan ayo ban thap ya ka daw dajit lang prapo minen ka ba penlong ya ka kinhun ka maram FC bakan sngut ho shai bahadu kat no kalong ka ba e bat bajuan onda habala jampat sa shakani ka weipat ka kerdan jong jinga khun khamtam haba haban mi madan banya khun persha e klam ni kinhun ki baklan bat bala paw ha ka jela